Tonga ai ku play piang e pi baro ki ba snap ye gane ke jing hikai ke mangala kren menta ar lai sin ha ke jing dei bat Mynsiem khu jo play sngongu yo play ba hadien bangala kren chapang Mynsiem khu ngayo I ye gane ke wei ba dan chibun ba ki brio ki ba keli jing keli ba dan chibun ru ki brio ki ba yo jing mentoy ki ba yo jing khu bat ka banga kemen e ha ga do no jonga ga dei ba nda habanga kren chapang kumnung in yo Pdiang yo Mynsiem khu ngayo I nda habanga pen I fi Nongrim na ktin ge job play dan ki brio ki ba snap ye gani ge jing hikai ki ba da pen jing mot bat ki ba nge shisha ye ge ktin ge jong tra na do ga do no ki yo Pdiang shisha yo Mynsiem khoi bat dan pen jong ki ba tho shanga ki ba phone ba ka por ka ba ki snap ba hadin banga la ya lam ge jing duai u play ula pendap ki da Mynsiem khoi bat dan pen jong ki hala ge jong ge yeng ki la yo mat bat kim la klem da phone bat kita ka penlong inga bang anyo Mynsiem bat bang anyo ye gaban kemen ban kren iktin ke job play bat ban yai kren ban tuai ye firu man la por bat ba firu pinya tuai ba pinyo Pdiang Mynsiem bu khoi ke ba kraw pala agni ke pertai hot ke ba kraw bu ngi dan ga jing em jingi ngakwa ngan chitu ipi kindiat abang ong ke ta fitip ke ba kraw tam ka ba briu dan agni ke pertai ke baning kong e ngakwa ngan ong fi u briu u bakraw hagani ga pertai lani ki ek ba kodor ki bangi yo aga jing em number 1 e kadai bangi yo aga jing pen em lambau Jesus Christ kata kadai ga ban kong tam ka bamla ban pen yeran kat ga tabat ke ek eru namar ban yo aga jing em ka ba lingbau Jesus Christ ban yo aga jing em bam jikut kadai ke ek ka bangim la ban ya pli ka bat ka waipat ka ba ar ka ba kraw tam ka bangi yo aga jing em jingi hagani ga pertai kadai bangi yo Mynsiem khu jo blay ban ngan sa pen shai fi men aga sni balai ke kraw bagi yo Mynsiem khoi bat nga kwangan pani fi ka balai ka kraw tam ka bagi yo ga jingem hagani ga jingem hagani ga pathai ka de ga ktien ga khoi ga job lai la ju ong bor bor ga ktien ga job lai ga de ga ko do tamingi ba bagi yo ktien ga job lai ni la ga ban yesno tho ka ne ga ba kran shi fi menta ga sni bat ka ba ju kran ni gi jing kran janga gi bla dep bat baro i non kran baro ga de na bagi yo ga ktien ga job lai bat ga ktien ga job lai ga pen I ngi gi jing long job lai bat ga pen shai ngi ga bangi de ban snot tho i ga jingem hoi hagaliang gamet ni ai ngo yu play ba ni yo shibun ge jingir khu hoi agini ge perthai ge ko do tamingi ge ge jingka jingkhia ndre wat ke taru kampat la i ge ban rap ngi rekin mau ge ko do tam ge bangi yo ge jingem ge jingpen em ge bangi yo la ba Jesus Christ bat ge jingpen dap ge jong Mynsiem khu ni yo Mynsiem khu ni ge perthai ya ge bangan skren bat nge kwa agini ge por bangan kren ngala kren e fi shapang kumnung ni yo Pdiang yo Mynsiem khu bat minin ngala pen I ko wei pa ge Nongrim ba ge ta ge dei ba ni dei ban dan ke jing trang bat ke jing slang bat kumbangala ye thu ipi dan shibun ke brige yo Pdiang shisha bat ngapen sluri fi ke bakhlem pat yo lesi la da fila jio ne pim pat yo ngakwa ba pin bat igi tu ke jing kai wala bread no wala delete no lani wala pendam no igi tu no marba kadan kam ipi malagasni bo bahai ki tho lesi ke jing tho jo fi bat yai puli yai pusan bat yai duai fi ni I ba ke ege bo bleng lo kran ke tin ke job lay un pendap ke jing em ke job fi nga kwa ngan pen I fi mina ge sni khnamanum slam ngan let no shik tin ge jong try ka ba nga kwa ngan peteng biang ge jing kai ba Mynsiem khoi ka ba bot nang ta ka ba ngan kren men ge sni ngan ai ke teng ni ge jing kren ge jonga balai ni don kam yaw Mynsiem khoi kita ga de ba nga kwa ngan da wanra bahai fi men ta ge sni bala da fi sno tho balai ni don kam yaw Mynsiem khoi ngan pen I fi hoi ngan la ngan pen I lut namar ba don chibon ba ke ha ke tien ge job lay ki bala tho bangi don kam yaw Mynsiem khoi Hendrik ngan pen I fi ki kat tu kat ni ki balong ki benta ki ba khamsuk lesi ki balong kan Nongrim ngi bangi dei la kumno ngi don kam palat yaw Mynsiem khoi ge jingem bat nanga pen I ka ni nga kwa ba pin penlet jingmot snap ha bat kan long ke jing I Mynsiem fi ba pin la ye ka ban shakri nu blay pila ban em ke jing em ke job ba pila ban snow tho ek ba blay kwa ek jing em ke job fi namar baro ni dan nga ni ke perthai ngim tip lot yo blay ai ngo yo blay bula ayo Mynsiem kho ek jing em ke jingi bangila ban tip ye ke lenti ke job blay ke jing khat ke job blay bangila ngin snow tho ek ba blay kwa ek jing em ke jingi din na ka daw na kwa ngan kren se pang ni ke jingi kai ke be dei ban Mynsiem kho
da ka banga bu ye gani ga tien kum ne nga ong balai ngi don kam yo Mynsiem Bakhuid nga hikai ye gani na banga kwa bangan ktek ye jingmot jongfi bat ye ga do no jongfi ba pin so tho hadu gat no ga don kam yo Mynsiem Bakhuid ha ga jing im ga jingi fi ka bangan ai fi kum ga jinglam prang ga ni ga por gani ga jing shisha ladang itip ye ladi ubri ubatip ye ladi usngo tho no long lada fitip ya laga jong jing MPOE ya laga jong jing MP tip ya laga jong jing lang nama ndan way ro brio bom tip ya laga jong jing lang de tang blay ba tang ma fihi ki tip ya laga jong jing lang jong fi nga tip ya laga jong jing lang nga tip kum no ngalang nga tip ya ladi kat no nga tlat kat no nga bakla ga jing em kai ka bangala ban le ba kai ka bangamla ban le ban nga kwa nga no fi kata ka pinlong ya nga bangan sno tho banda habau blay upen em yanga ublay shim yanga na jaka ka bangam poi pirkhat ban pen em ga jing em ga janga na snau tho ba kamdan jingmot yanga bangan ya chikhmat namar na snau tho ngadai bri batla tam na gi bri baro ban ngadai bri pamla tam na gi babon ngam snau tho ngam tep shibon gi eke but day na gadaw na wanra igini ka jinglam prang janga ba pin snau tho habanga kren japang ka jingdon kam yo Mynsiem Bakhuid ka baning kong ka banga kwang an wanra igini ka por gede bala da fitip yala di fitip yala ka jong jinglang shangan ong fi igini ka por wat la dangila yo ya ka jing penem ngala kren igini ngala duai bon preng jong fi la da pimpat Pdiang yo Jesus Christ ngakwa fin IT pin back la ka jong jingem how try I Mynsiem do blame ta fi ba fin yo sham ga jing penem right na kren ni fi hadin bangala petang ni ga jing hikai wat la dangila yo mat ga jing em kat kum ga siti ga ba ar ki koren na masan khat ba khat nyau gong ununu badan how Jesus Christ long jing taw ba tamai ki eke barim ki la do no hakmi ki eke ba tamai ki la jalong wat la da blay ula pun tamai ga jing em janga ba jopi fi yo i ba ki eke barim ki sedang man be thong ga jing em ga jingi but pitip ba do jingi kampat yo setia ga jing siu spa ka ba jisu ya udang siu spa tang ga Mynsiem jingi but ka do jingi ga jingmut jingi ga dang dan preng ga jingi le but kat no ngatip ya la dia ba ngidon preng ga jing tulat nga sngo tho ba shibon briu gi khon gi ksa gi lempat agni ga pertai ya ka ban em gu jing em gu ba ban ya gi jing em gu ba job harai barbor ni sharam ba barbor ngi dana ga jaka ka ba ka daw ga dai ba ni long tang gi briu gi betlat ba nga kwa ngan pen ep agni ga por let's say kata kan yarap pi ba pin sngo tho ba klem Mynsiem Bakhuid jong blay Finumla setia bania chikhmat agni ga pertai hadu ga jingwan ga jotrai but day na ga daw nga snow buram yo blaybo ayo Mynsiem Bakhuid nga snow si mangan ong if dan brio gi ba kentaj ba gi ba kren persha yo Mynsiem Bakhuid dan preng junkie gi ba kren ba ginai ba lensen dan ya ga jing ya ga existence lane ya ga jing dan jo Mynsiem Bakhuid ngam snow tho ha ga guru kom ki snow tho igtin gi jom blay ngam snow tho na mar gi gi jingi kai ki dan menta ha ga pertai gi la wan rung shi ga ri gi jingi ki ba len wat ya ga jing long lai hawai na khwa pin pikir ba hai gi nga kren nang pin pikir ba na markat kum ni ga bible ka kren chai la pipuli no Matthias ka la nang ba khat ar le sing kren ni tin ga kham e ndiat u jisu kren ong uno u ba kren ben yo Mynsiem Bakhuid mla setia ya ka ban map yo ha ga ni ga pateng benrio ga ba menta bat wan ga pateng benrio ban sawan ka mla ban map yo to brio wong la ban map ya ga pop jong brio paro la ban map wala ngi kren ben yo khon jong play ga ba bot yo Jesus Christ hang ni ro pinipin so to ba jisu punya per la de now Mynsiem Bakhuid wong la da pikiran ben yo jisu la ban map Henry la da pikiran ben yo Mynsiem Bakhuid mla ban map nga khwa ngan ong fi nga kren ni piki ba yo sko ki ba Pdiang ki ba sha skor ni tin ga job lay ka wai ka ba nga khwa ngan bo kum ka warning ka jing maham ba pin pikir ba ha na bar ngidai tang ki bring betla ngimla setia ngimbiang nei ki jing plat jingi blay ma malaga pora bangi wan pai show blay habangi kerpa ni ki jing ma tu hadu man tang si blay dang ma nga kwa pin kiar na kane ba ta dai banum kren klumara ki jingi dai banum Mynsiem Bakhuid wali ting Mynsiem Bakhuid la ai knang na ka ta jingi nga kwa pin ba ki jing mot ba ka dot not jopi wali ting wala da pi bakla pi don kam yo Mynsiem Bakhuid dai bangi tlat dai bangi dan bor ni dan kam Mynsiem Bakhuid hari ka wai ka banga snot ho dai bahaba Mynsiem Bakhuid wan jing ni pertai u yang jan jang aba jofi bat piang ye u ba dan
But ba dan pikan tai ia kata ke jinglang blai ke jong Mynsiem Bakhuid. But Pdiang setia ngakwang ana fi kata ke dega ba pipin si. But kala ban long ke jing ba map ia ke jing im ke jong brio. La dau kan tai ia ke jing dan ke jong Mynsiem Bakhuid. Hat nganam kren sa i kata re ngakwang ngan ong bi ke ni ke por. Nak ba jong fi ke snap ke ni ke jing hikai jonga. Ngalai le ia ban study ia ban puli ni ke Bible ban snow to ia ke jinglang lai hawai ban ngala puli ni ke Bible sipang ke personality na ni ke jinglang ke jingdan ke jong ujisu ko mu person ubadan ke long lenyang snow to ngala puli bah bat nga snow to ban kren sipi bat nga kren da ke jing snow scam da ke jingat ban da ke jing snor ban ong ipi ba Mynsiem Bakhuid uwan sing ni ke pertai aingo iblai ba ujisu ula utip ke jinglang ke jing utip ba lada dan maugi sandran kimla utip iki bat ngakwa kan bu ini ke point ke beningkong mendagisngi balai ngi dan kami Mynsiem Bakhuid ke point ke beningkong ke dai ngan bu de ketian ke badan ke Bible ba kata ketian ke dai ke khams nutanat ke bu asul pol wang ha ke shiti ke baar ke jong utimoti ke lanang ke basaw ke map ing ke shiti ke baar ki karen ke lanang ke basaw ke de khat ke ba hinyaw singap uang ini kitian uang hagir khat ke banyaw ngidan kani ke jingkin show hagi kiu kendau baka jing kral tam kata ke bor kan long no blay nangi nakwa ba pencil to egene ba wapsul pola bu kuran ya la ke jong ke jing ukuran uang ngi ke ukun top ya la ke jong ke jing bro compare wala do asul pol de bro don bor kat no Henry ukun top lang ila de hangne usno to egene uang ngidan kani ke jingkin show uklem ong haki kiu ksiar uklem ong haki kiu nong la haki kiu rupa haki kiu tama uang ngidan ke jingkin show haki kiu kendau ka point ka mga kwa ngan bu ka sa sngi balay ngidan kami Mynsiem Bakhuid namar ngi long tangkum ki kiu kendau hakmat joblay kwa finyo ikata kaktin kwa pinda snow to igene yo i la dia mga sngi ba pidai tang ki kiu kendau ublay wat kat de jat ni Israel uang ang tai kitab Jeremiah uang kan mau kilong tangkum u kiu kendau ga ktiga jo no tau kiu ngakwa ngan ong fi wali snow sarang wali snow la wali snow biang wali ong am dan kami Mynsiem Bakhuid bat kentat yo Mynsiem Bakhuid kan mau pidai tang kiu kendau wai kiu kendau ubaga Bible ke keren kan mau kiu kendau udai ubatang subakla upai bat ka wai ka mga kwa ngan ong fi kiu kendau de batat kiu kendau de baram hagini ki ski kwa ngan tu fi kiu kendau ki bu shabar kiu kendau de bam dan kam Banga kwa ni tu fi ni por ki brio ki kin kor ki kiu ksiar ki kiu rupa rekan mau play ula shimming ngi de tang ki kiu kendau habang keren bangi de tang ki kiu kendau kan mau ngim dan kam ndan ndan dor ka jong ki kiu kendau ukram tang ni tu fi song dor tang san chbotun ka ngam tip kan dor re ngam nget ba unrem tang kum ki kiu ka aluminium banga kwa ngan fi ni por habang Bible wa supol ni Ukraine nga ba ni fi Ukraine ngi bangi de tang ki kiu kendau na kwa ba pintip adu kat nong ni dan kita jinglang ka ba ngim dan dor ngim dan ni telat bat ngim la bat ngi kwa ngan ong fi ka de si sangalap batang subakla ni orpai ni Pdiang ni terkhong bat ni pra bat ngim dan jingmot ngan ni tupi ni tang suhap ni pat ni pra bat ngi kwa pinpoint si kata ka kerdan ha ka ba pinum snow sarong ni la ka jong ka jingem pintip compare lau blay penan kami nga katno ngala ban keren katno gi brio gi pet chenga kumu brio be jana reken mau walit klat ni ko ngatip ila ka jong ka jinglang ni long tangki kiu kendau bat namar bangi long tangki kiu kendau na snotanat ba u apsopol bu tho igene u klem kren tang bangi long kiu kendau ke bam dan kam re u angini kiten ni don ka jingen show blay ula tap agini ki kra ula ibet ban khat dia nga ba de fi ban peneming gi brio gi long tangki kendau ke bam dan meaning na kwa ngani tu ipi blay ula shimmi ni ki kiu kendau ula penwan dori ngi ha dor ga jingkwa ga jo ban hapo jang ni ki kiu kendau ula tap ga jingen show baka ta jing kraw tam ka bor ga bo tap angi ka bor fitep ga ni ga bor ka bor ga bo tap angi ga nei ka bor ga jong Mynsiem Bakhuid ula tap ga ni ga bor baka jing kraw tam ka ta ga bor kanum dai na ngi de tang ki kiu kra kiu kendau ani ka ta ga bor ga bo tap angi ga balong ka spa ha ga jing ga jingi ka dai ka balong no blay ka dai no Mynsiem Bakhuid jong blay bat ka bam long ngi ka ni rap ngi bangin so to hadu ka no ni don kam yo Mynsiem Bakhuid what let's know sorang kala belong pimi na gayeng ba dan burab kala belong pimi na gayeng ba hiar patang na gayeng ka ba shakri blay kat no
What like glad igni ni day tanki kiu kindo kala belong an wanra igni giktin kala belong fide brio ki belong so intelligent ki belong ki kita ki intellectual bila bende na khwa ngani tu pi wala glad fide tanki kiu kindo kawan tanggo ki jing pang pim la mania kawan tanggo ki jing pim la mania utang sange uklong snam sisin tiet pim dan cho ni pertai but nei ne ta daw khwa ngana fi tongi num pai se jaka bang snow na de ngi day ki don buram na khwa ngana fi what like glad igni ni long tang ki khiu khindau but habang ila yo ma igni ki jingjet ga jong trai blay ul khat igi na snot nan ba bible ki kren bo blay khlam khat ye ki khiu xiar blay khat ye ki khiu khindau pin puni na shi ki karen ga baning kong kala nang ga baning kong an puni ni ki tien ga jong blay na snot nan igni ki tien wang hakal nang ga ba ning kong karen ga khat ga ba ar pun riu tetel gan puni wang Namar fiyo ig jing khat ya fiko para bangai ba ambon ki bestat ki bekum gada ambon ki badan bar ambon ki bekhrawa tribal khat ne blay legit ik ki ek ba beet jong ki partai ba un pele ran khop ik ki bestat u blay legit ik ki ek ki betlot jong ki partai ba un pele ran khop ik ki ek badan bar ba ik ki ek ki ba po jat jong ki partai ba ik ki ek ki ba nyo ben blay legit ken ba ik ki ek ki ba mlang ba un yo pendu no ik ki ek ki ba long na kwa pindu yo ik jing shai blay jet kita ki bamlang beliau jet kita ki bapok jan beliau jet kita ki batlot beliau jet kita ki bamdan bor kadau dei hak khat ke bar khudai wang baka do baro kanom yo ban le sarong khmat jo blai ngasngo palat yo blai ni blay kwa ka do baro ba kan yo sarong kin mau ni blay de bala le lut na kam ta jigi ba de tang no blay bang yala ka jong ka buram nganom ai ba ki blay taw lam ne nganom share ya kan ga buram ba no brio kan ga pertai fite u blay de ba ngi shikri de blay u ba kwa buram u de ba kwa ban kan tiu tang yo Jesus Christ u kwa ban kan tiu tang yo kirtang ya ka kirtang ga jong try ba ya ka tien ga jong blay na ka ta daw u blay legit ngi kum ki hiu kan daw ba nda ha bo jit ngi ngim dan kam yeruem ngimla lei e ni protem dane ndrei hagini ki khiu khindau ula tap ya ga bor ka jong spa ba ga khrau ba ta ga de jingpen sle ga bor ga jong Mynsiem khoi ba nga khwa ngan ong fi ula jit ngi ba ninum snau sarong hadien bo blai penan kam ka ta ga de ga khrau palat ga bang sham ninum snau la ninum snau mek kam phel ngi pau nam ngi la ngi yo jing khu ka no blai blessing ngi pisa ding ka kul khui ngi jing nang ji start ule kum no ro tongin tep ila de ngi de tang ki khiu khiu khindau ki bam dan dor bat ka ta ka jinio i la ga jong ka jing ba pidai tang ki brio ki betulat ki bam dan bor ka penlang e fi ba pin yo Pdiang ye ga bor ga jong Mynsiem khoi na mar yo Mynsiem khoi la ai ki brio ki ba snau tho ba kimla naladi la ai yo Mynsiem khoi ha ki brio ki ba snau tho ba kim dan bor Pimyo ini ki sni la pen kelalut e jing shikri blai la pen sneeulut e jing shikri blai namar ba rung e ga jing kai ga ba ga klebrio ba ga klempoi ga jing kai ga ba dai ga bor ga jong Mynsiem khoi ba ga ta ga klempenan buram yo blai ba dai ne ga ta daw ga pertai kat ne ga long na khwa ga ong pi blai legit e ki sinran la na pen pet na ga bible filap ba blai u legit e ki sinran ha ki tu ki pol ki dan chibon ki brio ki badan ki banang ba start ro ga khwa ga ong pi hare blai klem legit shibon ya ke senra na ke tu par ula jedu Petrus ula jedu Thomas ula jedu brio ke betlat ha ke ni pertai ki ba la ban ong la dengan kren pingam don par here ngas baro fitep ba ba brio jedu Petrus pin pudi na ki kam tu ke apostle what ki tu ki brio ke tu par ba ki yo i Petrus bu Yohanes ba ki shlur ba ki kren ba ki yalap yo try ka penlingo e ki ba ki da ong ni kiten ki ong ha ba ki yo i ke jing shlur jangki kala penlingo e ki brio baro na ba ki tep ba ki de ki brio ba khremlet school ki ba dan jing nang jing start na khwa nga nang fe ni gapor balay blay jet u Petrus balaw apostle rangba hapoga kunhun ke jong ki khat arngot nga khwa nga nang fe namaru blay u ong ha ga khat ga ba fu kunda jong ni shi ki karen ga bening kong kala nang ga bening kong ga khat ba fu kunda wang baga do baro ga no mi ole sarong khmat jo trai u khlem jet daw Lucas bu long u apostle rangba klem jet digi waipat ujet daw ni brio ubam dan ai but mentang ani thui fi ujisu dang halor jong ni Mynsiem memelang Petrus
Andrei halor jong ni mau siang ante ga balang ka bamut u Jisu shimwat do Petras ye ka ban penlang gum ganuksa bo Petras de mau beret andrei Jisu de mau siang bukrau nga kwa nga nong ipi u blai u shimu no brio but ngani to ipi u no brio u sno to da ga jong ga jingpla nga ai ngo u blai ba u blai u la pendap u do Mynsiem ko but u no brio u la la ban ga jingker khu ga bukrau ye ki bobon ki brio hagini ki sni hado menta but nga kwa nga nong ipi ga ni ga par ka point ga baning kong ga jong balangi don kam u Mynsiem ko namangi lau tangki khiu khanda wanget pila sngo tho khna manum slam ga kwangan pani fi ga diga por tang lai tli ki Nongrim man ngin sia ya chkhmat ene ga jingi kai ka ba ar nga kwa ba pin te balangi tan kam man se ko kani ga nyarap te pi pin la ban annut mala ga sngi pin la ban duai mala ga sngi ba pin yo priang namar na bi sngo tho ba pidai ba tlat pim nan bor pi bakla pi bitar pi thuchan pim la ban ya chkhmat pi saram pi meng ka kani bar khat ga dei ba pi long tang ga do wala sngaram nga kwa ba ngan oi pi pai jo try pen khmat jom play ba filang tangki khiu khndau bat pinyo I ka bor jom play kan try ga jing im ga jongfi kaba ar balangi don kamyo Mynsiem ko nga kwa ga nong pi ni don kamyo Mynsiem ko let's say ga dei kaba nga kwa ngan kran ga dei kat kum ga jing sno thu jonga na ga bible ngan pule fi na ga bible let's say kum ga nuksa ngan pule fi na ga kam ga apostle kala nong ka khat khandai ngan khan kran kham stat ga nong pule dot ka bible ka kran sha ye ga ne ha ga nong ka khat khandai ha ga khat ga khat we gong u play jule ki kamba ki ba kham khala ne ki ti ga jong pol kan ado bo ki le lam ye ki ba pang ba ki rumar ba ki jan ka sha ha ga met jo ki jing pang ki ja no ba ki Mynsiem baman ki mi no but ngani thu ipi u pol ga ni ka pol ba dap no Mynsiem ko u let kelang but da ka jan rumar da ka jan ka sha ha ba duai ki pi ki yo ki jing pang kya ga Mynsiem baman ka pet yap kamba ki ja no pri ya ga bol ga jong Mynsiem ko dan ki pri ki ba back so ki khon jong no we bu kriteng skiba ngani thu ipi nyawot ki khon ki balai ye ka ban back so ki balai ban pertho bot ye ka jing shakri ka jong apso pol bala ba ki le be ngani thu ipi ki ni ki so na ga yeng ki de ki khon jong we skiba u jiu rang ba ling do ki ni ki pri ki perkhat ba ki so ki buram namar ba ki de ki khon ki jong ki jiu ki balong u rang ba ling do ki perkhat ba ka so ki buram ye ka ta jing her pateng na khabar ba ki de ki khon rang ba ling do bat ki le belo nyungut ye ka ban be ka Mynsiem baman na we brio hendrai ka Mynsiem baman ka Mynsiem ksot ka bot ksot ka ba shang to brio ki ksot ki ong yeni kiten yo Jisu ngi tho yo Paul ngi tho nei ma pi long ki ai but pi punen nang ne ba du kang utau brio ha bo la shang to Mynsiem baman ula sir ki ba ula le jubor ki ula job ki ha ba ki la pet yap no na ta yeng lambat bat balamang ka bot ki la pet nang ta pen le ran ki lot ki jan mare len khot bet ka dan ki jing pen le ran balai na ma ni brio ki mot ban lek ban yalap ban kran ha ka kerteng ga jong Jisu ye ki ni ki ksot ba ka dei ban pet ne ki mau ka ksot ngani thu pi kam tiang ngi dei tang ki khiu khndau la ngim da ne ga bor ga jong Mynsiem ko ngim la satia ban le ye but pi puli nang ni ka point ka jonga ka ba ar ka ba kwa ngan kran wat la na ki ni ki brio ki pendon kam ye ka kerteng ga jong Jisu wat la ni ki brio ki pendon kam ye ka kerteng ga jong Paul hendrai kam long effective kam dan bor kam ktai erum kam dan ke ek ka bala ban pentiang ki bor jingdom namar balai ki ni ki brio ngani thu fi kim dan ne ga bor ga jong Mynsiem ko sha ngani thu fi nan pni fi ka ba khamri le se ka ba phim ju asngal dan peng jong fi le se bim tep ne nan puni ba ga kwa ba pin sngo tho nan puni ki jingong ga jong new brio absolute Paul nga khwangan pani fi ka point changa ka ba ar man daga singi dai balangi dan kam Mynsiem ko nga wanra la gitu ki brio ba back so ba so yu itho yu Paul itho yu Jisu nga khwangan no fi snap ba ka point ka ba ar ga changa ka dai nga bokum ne ni dan bor ban krene ka kertang ga jong Jisu kita ka dai ga ba khwangan ai fi ka daw balangi dan kam yo Mynsiem ko ni dan kam palat adir mangi kala ka ba mo adir mangi shakri tra ni dan kam palat yo Mynsiem ko balai fi ka daw ko ba kong sa na ga dai ni don bor ban kran ya ka kerteng ko jong Jisu Christ kin mau dan ki brio nga kwa pinyo jing shai gere dan ki brio ki ba penan kam ka kerteng ko jong Jisu ha ki por baro ka ba ki don kam bat nda ba kam tre kam
ka pelingo iki but don gibriu ki mamut ba ka keteng ga dong jisu ka dai ka balong ka keteng jadu ayure ka papila ban pen don kam ka na khwa ngan ong i fi ni ka por walit pen don kam baklai ka keteng ga dong jisu ka wai ka bible kam sha ngi bangin pen don kam bakla kin mau yi ni ka keteng jisu ang ka keteng ga dong play apostol paul tho ha ka shti ki philippi no ka bar wa kin mau u play u la kin ti ni ka keteng hakli ya baro ha bneng e khndau ba chapo e khndau ki ksut ki tiang ni ka keteng but habang kran ni ka keteng ga dong jisu kin mau ka keteng ka dong jisu Christ ka don bor hadu kata hakibrio ki badon yo Mynsiem Bakhuid en reken mau la da pimdan yo Mynsiem Bakhuid ka keteng jisu kam don bor setia kita ka ding mangan pen ifi ka proof na ka bible ngalapan ifi itu ki khon ki jong skiba nyong tang naman bagi dei behar petang na ka yeng jong rang ba leng do ki perkhat ba ka don bor ka keteng jong jisu ban back so hande so back lai ki baru pen le raj namar ka keteng jong jisu kam dei ka keteng ka basudan jadu hande ka keteng jong jisu ka dan jing dei bat ka bor ka jong Mynsiem Bakhuid but dei ne ta dawngan puli fi ka jing thok ka jong al support ngana pen shai fi lesi ni ka tien ka dei ka ba kwa fin de shai haga shidi ki karen ka baning kong ka lanang ka bakhat a da pin puli na ka khat ka balai ka na snolungo e ni ka khat min chwa kam so to renga ai ngo blai min ta ka to ni snam na yo ka jing shai wa ngum ne na ba kum ta na pen tip afi ba mdan manu manuru uba krenda u Mynsiem u blai uba ong bo jisu ulang ubalatim ban dan manuru bala ban ong bo jisu ulang utrai henrai tang ha u Mynsiem Bakhuid la pi pule bahai ni khat nga kwa finisha ke point jonga ngan ong biang sisien balangi dan kami Mynsiem Bakhuid namar ni don bor ban kren ya ke kerteng ke jong jisu Christ Fiyo i hangne wabsu polong na pentip api ba mdan manu haba mdan manu kama mdan manu uba krenda u Mynsiem u blai hakibegi kintin ngan ong ni mjudan u brio ubala doni u Mynsiem to blai hapo jangu ubala ban ong bau jisu long balatim ubala ban kren ben blai mdan u weiru dai na ga daw nga kwang anong fiki brio ki bala dani o Mynsiem Bakhuid ga jingem kimla ban kren ben blai na maro Mynsiem jo blai bodona po jonki upen shai ba ga keteng ga jong jisu ga dai ga keteng blai ga keteng ga Bakhuid ga keteng ga don bor ka ba halor tam but ngani tu ifi kata ga dai na ga daw nga ong ifi kidan brio ba kren ben you jisu kidan brio ba kren ben you blai don ki ba penan kam bakla ga keteng ga jotra don ki ba nda habaki ki bakla ga jingem na se ki jintot ang ne ta ki penan kam baklai ke keteng ke jong jisu na khwa kana pi wat chukran klumar ke keteng ke jong tra na khwa kan pen ifi ni ke por ndan weiru bala dan Mynsiem jong blai ubala ban kren ban omu jisu long bala tim kata ka ke point ke bening kong handai hanni wang ndan ru manu ubala ban ong bau jisu long tra kata ka ke ngakwa ngan kren shine ni ong wa besupal ndan weiru bala ban ong pat bau jisu long try ladam dai de ke bor jong Mynsiem Bakhuid ya ga ni ngakwa nan pensyai gini po. Gaksot na dujak barakatip. Baga keteng ga jong jisu ga dan bar. Ban ununo ba penan kami ni ga keteng uday bandan ga bar ga jong Mynsiem Bakhuid. Namal ga keteng jisu Christ na kuangan pensyai fi. Ken mau yo jisu ha ka por ka ba angel uan ai. Ya ka mary ga por baka. Uang on keteng u jisu namar un penemi ga brio na gi pop jonki. Hanay hadien mo jisu la yo e jing pen sle bala pen sle u la ai ketang u jisu Christ kaktin Christ la ni kaktin Christ la at hadien balay la ai u Christ namar kaktin Christ la ni kaktin Christ kamon u bala sle jong blay haba ong u bala sle jong blay Messiah uta u bala sle jong blay nga khwanga ni tu ifiga kerteng jisu la da kamdan ke kerteng jisu Christ kamdan bor namar ke kerteng jisu kadai ke badan bor haba fi at lang ika bat ke kerteng u jisu Christ naga ta daw nda haba u jisu pen pau ila de how Paul hagalenti sa Damascus u Paul wang melong u ei nda u jisu ito wang ngalong u jisu Christ u bana Nazareth martin on Christ la ni Christ u Paul utip
ba utep yegene ke jing shisha ba ununo uba ong yele de ba de kris ngane thu ipi utep ba de balasle ba de ne ke daw na pipuli nang ni u jisu kren sha yu pol wa ngalong u jisu yu ba mepen shitam ben kalong ba men kin jat persha ke ding tendo ba hadien ba utep yu jisu ba de utrai ba hadien nang ni u pol u susul tho ba jisu de kris ba na utep ba de kris utep ba jisu de messiah de balasle but siya nga if iba kikirtang Jisu ka don bor hadu kata-kata nga kwa nga nong if ka don bor hadu kata-kata kikirtang ka dong utruay jing Jesus Christ pin puli na ka Bible ka naman Muslim ngan pin ifi kandiat but ngan pin ifi ka nga jing shisha pin puli adiyan ba Petros ulayo Pdiang ya ka bor jong Mynsiem Bakhuid ng kat bagi kanway ngot pin puli na kakitin ka jong blay adiyan bagi nga bring ula dap daw Mynsiem Bakhuid na pin puli na ka lanong ka balay u Petros ba Yohanes kinang kiyo si ka jing duway kiyo ito ba di ko Ahmad jong ka temple but na kiyo ito ba di ko na kapo jong ka kami ba ukrang Ahmad ka temple kiyo yang marar ngot bagi ang kami shingi but daw la kami shiki u Petros wang karupa ba kaksiyar ngamdan handa iya ka bangadan ngan ay hame wang no wang hakakerteng ka jong u Jesus Christ umang tang ka kerteng u Jesus handa wang hakakerteng u Jesus Christ u bana Nazareth wang ini kitin wang toyan bara bola shemi no gakti ula peniang u bat ula kendrong jat ula kimat sola jong ula khlan bat ula yang jat bat ula ya kala peningo kala penki win ni Jerusalem barakaway kala penki win ni Jew the Pharisee kala penklu marnot ikatu ko por barakaway bat ngani tu pibalay namar ubriu briko no go kpo kme u yang jat haba u Petros u duai baru Yohanes bat ngkwa ngani tu pi nda pipuli ki khat yu Petros bar yu Yohanes ki la samane ki khat ki hagatu ko baranda jong Solomon la pinpuli nang ka balay kam apostle finlap banda bagi khat ki kli de ka boro yu pile egene ka ege bajaba kumno bara bo pat ba baro ko yang bat kila kran ki Petros pertawang ku kirang ba Israel balay pi snow play egene lane balay pi khmi shining ba khumba de ka boro ka jingri play bangi penia yu brio u Paul wi to ni wang u play u Isaac u Jacob ba u play u Abraham pa jingi kila ula penan bram u khonjo u Jesus yo ba pila ati no ba pila lan khmal pila na pi puli egene wang ne wang henrai pila len to ba khot ba pila pan ba pala pi you no pni abril but you sim ge jing em pila pni ap no yo bo play pni mi pan ge ba ya sepang ka tang ngi long ge no pla singa ba wa ni kitin da ka jinga ha ka kerteng ko jong u ka ba man da ka jinga ha ka kerteng ko jong u Jesus Christ yau no brio u ba pi i ba pi to ka kerteng ko jong u ka kerteng ko jong u Jesus kala pen klan ka ta ka jinga ken ka ba da u kala ayo ni ka jing ki akhran khmat jo vi baro na ka ta ka daw ka khwa ga daw fi ka ba ar ka point beleng dan kam yo Mynsiem ko na mar wap sa polo wang mene hang tai ka sidis ki karen ka ba khatar ka khat ka balai wang ndan meno ro bala ban ong yo Jesus bu no tran re tang ha ka bor ka jo Mynsiem ko na khwa ga daw fi ni ka bor what la people dan kam ka tang Jesus ro dak ado bana me wala na pikiran ni ya kerta jisu ag jing pang kam kya kam mi kam lang effective kam dan ke impact kam khraw kam dan ke ek bakta ka daw ga dai ba phim dan yaw Mynsiem ko ba phin dala dan ke kerta ga jong jisu ag jing ka ba dap daw Mynsiem ko ngani thu pi sha ngan au fi ni ba pen kman ni Fim tip bala da fin nang yegane ka lenti fin yo i ba mdan kam fi ba fin dala mare kala Pishang yang pidan bar. Bela pen MP. Bala da Pdiang yung Mynsiem Bakhuid yung jingim. Ka jingim jang fi dan jing pen sle. Ka ktien ka ba pikiran ka dan bar. Bat nga khwa nga fi ni ka bar. U Jesus Christ u dan jing day bat ka jing pen sle. Bat nga khwa nga fi nda kran ma fi. Pila pindai tang ka kin thai ka batlat. Pila pindai tang ki khna ka berit. Hendai haba pikiran da ka bar jang Mynsiem Bakhuid yung ka ketang ka jang Jesus ki so tu ka dujak ki kinyo bat kim dan bar. Ka jing pang kam dan bar ki bar jing ekin kin ria. Haba pikiran ni ka ketang ka jang Jesus da ka jing pen sle ka jang Mynsiem Bakhuid. Namar wapsel pol wa mdan meno balaban kran ya ka ketang ka jang Jesus lam da dai ka bar ka jang Mynsiem Bakhuid. Hangni nga kwa ngan pen fi ba Petros u da kran ya ka ketang ka jang Jesus Christ wang yaw ne bu ko ha ka ketang ka jang Jesus Christ nga kwa ngan ti fi ka mon u Jesus u bala sle jang blai nga ong me yang ya ba ka ketang ka jang Jesus ka pen kia ba u da ya tho ka ta khmat jang ka dorbar khmat jang ki pat ba wang ka ketang ka jang ka dai ka ba don bar ka ba pen kia inu brio
brio dai na ka daw nga wanra agini ko por agini ko point ba mangaban mapi agini ko sngi tongin tip agini ko bay tongin ngin tip bal na ngim priang yo Mynsiem ko ngim dan yo Mynsiem ko ag jingem ka kirteng ko jong Jesus Christ kam da don bor haga shintur ko jong abaga jofi hanrai wat na ngi dai ki brio betlot ki balong ki khiu kundaw ki bam dan bor e eruya hanrai ngi la mat ag jing penem ko jong try but pila one pound should try pisnel to ba pidan kam Mynsiem ko ngala hikai gumno pin priang bala da Pdiang yo Mynsiem ko ag jingem na fi dan yo Mynsiem ko pin da dua ya ga kirteng ko jong Jesus la dan ki brio ba pang hieng jong fi ki khon ki ti ne ki men ki parana meno fi dua ya ga kirteng ko jong Jesus de ga bor Mynsiem ko fin yo ig jing pangan kan ria bor so ig pet ya ba mdan ke ke balaban ta ig jing em ko jong fi na ka ta daw no wan ra ini ko point balengi dai ban Pdiang yo Mynsiem ko namar ga kirteng ko jong Jesus ko dan bor bat ki brio ki badap daw Mynsiem ko ai ngan yalam fi shu le sing am dan shibun ko por ngan pin fi sa ka khat do ni ko por le se ngan sa petang ni ko jing kai la chai ka balai ka bang ko ngan pin fi ni ko por gre balengi dan kam yo Mynsiem ko ka balai ni ko kham yar le se le chai ngan petang ni ba ka ta ga dai ni la ban sngot ho ya ga jing leo jong ka tien ga job lai kini ga dai ka ba dan kam tam le sing ala nganong fi ni ha ga ni ko por kan mau ngi yo ni ko bible ka ti ga jing and dan shibun ba brig ba pule ke ni ga bible ba ke ni ga bible ka long ki tang ke ek ka bamman to ki shibun ba brio pule ke ni ga bible tangkum ga rukom ka niya dan shibun ki ba pule ke ni ga bible tangkum ga historical book ka ba mot tangkum ga cut history ga ba tho gi jingja ga bala da ba dan shibun ki brio ba pule ke ni ga bible but ngani tu fi ki ba yo thia na pule ke ni ndai na pi page gi mobile pi page gi tv pi pule gi novels ka pen km fi na marbalai pim sno tho gi ni ga bible ka ni ga bible fi ga long ka no ka kat ka balong ka nong way ye ga jing im ga jong fi balai na mar ya ga ni ga bible kat kum ga shiti ka jong paul abu ong ga ar timothy ga nong balai ka khat ga ba khat ri wang baro ga jing tho jong ga ni ga tin ga jong blai ka ni ga bala persa Mynsiem da Mynsiem ko jong blai ba dai na ka daw nga kwa nong fi la da dai ya no brio bo mot ban puli gi ni tin gi jong blai ngam pendra me fi ba puli fi vin puli gi ni tin gi jong blai hare la da dai fi ba pin sno tho ye gi jing je leo gi ba na po jong ni tin gi jong blai nga kren shai ye gi ni da ga do no jong gi jing sno kit kle ba da ga jing sno red nga kren gi ni na mar ba ga shai ye gi ga ba nga sno tho ba nga kren chi finumla setiap pin ngam shagani ga perthai ka badan hagani ga bible nga shat ong gi brio ka bible ka dei ka weipat ka perthai ga bakan Mynsiem fimla pin rung shagani ga perthai ga bakan Mynsiem la da khlem da ra fi da Mynsiem khu jo blai na margani ga dei ga spa ka bala buri ku mangala kren haki series ke bala de bagani ga bible ka dei ka wei na ki treasure ga spa ka bala buri ka ba fimla setiap an rung shapo jongka la da fim da nyo Mynsiem khu jo blai le sina mar bangam dan shibun ga por gan chipin e fi kan dia nang ni ga jing tho ga jong ni brio ba start tam ha ga bible paw de apostle paul ni brio ba start shisha ba ni brio de ba dan ga jing nang jing start per thai ga ba khrau de we ni ga theologian de we ni ga intellectual ga ga por de brio ba tip lo gi anje ga himarom ni brio de ba nang ba start de brio ba ong de kren shai gi kam de ga apostle wa na ki para ki ba rangkat bertalem ba nga khamta mga ha ga jing start ba ni brio wa nga dan ga jing no to ngade farisi ne farisi ngade bo mi naga jaka ga naga Jew no Benjamin ngade nga teplo gi hukum nga to teplo gi ke baro re nga kwa ngan pin e fi kum no brio upla hagani ga bible pat pet dangi ne pet ban nga naga tin ga jong blai ba ga ta ga dei naga shiti shi ki karen ga bin ko ngal nang ko ba ar kani ga dei ga wai ne gi lunong gi ba nga sai snot nat palat ha ba nga puli ga bible but sha ngan pin e fi kin biat but la ngam dan chibun ko pon bre ngan puli ya ga ni tin knang ba ngan la iga bangan hikai pinia ifi pat nang ni shikmat la shai ki sngi tangi ni pet nang ni na nang ba ar karin ga bening kong nang ba ar du khat ga bening kong kong kum ta mangaru abang lawana piko para banget new ong also pol habu let shiki banget ki bedana karin wang ngam shimla wan kat bakum ga jing pna ga jing kren la ni ga jing start da ga bayalap api ya ga jing pla jo blai nganum ya stet nga kwa fin sngot ho ya ga jing tho jo ong habang wan ban kren fi ye ga ktin ga jaw blai ngam simwan kat kum ga ga jing kren jong ga jing start ga bang dan ha ga pertai limni ga ga jing pna
jong ke jing keren pna gamot ke jing nang ban keren kita ke bang kidan ki brio ni ke perthai ki badang ki orator kita ki bala ban keren wa ngakhlem wan gumta habanga ya lap api sepang ke jing pla yo blai pet uda ong gum ne brio de khat ki bar wa ngala kut jing mot banganom tip ai shu Pdiang jong fi handai tang yo Jesus Christ bat ya uru balas sana pna ndai tang yo Jesus ndai yo Jesus Christ u balas fle jong blai nga la kut jingmot banganom tip ai habo ang la kut jingmot banganom tip ai fin de puli na tayo na shi ki Filipi wang wat kini barok ibang tip barok ini ibang dan nga la nyaw syndrome ki bang nyo ban tip yo jing kraw ko jong jing ai ko jong Jesus Christ but hang ni wang hag khat gabar ngala kut jingmot banganom tip ru re tang yu jisu batang yu u balasa na na kani gede gktien ga bakraw palat ga bang kren khamsuki gede ga por ga bang kwa e fi baro gi bayo sngaw gede jing hikai da perkhat baha u e wa slopol uneu de breu bakraw de u theologian u bashirkai u ba unda kren mo u unda pen igi bo tip ka perthaikan yap be re u breu u ong gede gktien ngala kut jingmot banganom tip ai shu kai mga tip menshua kamlong jing mentoy nga ringa kwa tanggaway bangan plafi tangyo Jesus Christ bat tangyo u balasanar na namagadan ka bor hak u Jesus Christ kadan ka spa ka bakraw how Jesus ban wang ini giktin kanang mapinsay wang ngala long lembat hiya ka jing tulat bat ka jing shepting bat ka jing knyo shibun kitip utulat ayu ne butulat ni de brio khlantam ni de brio bam shepting wa de himarum ni brio de bam salia wa de jingya re ni brio ukuran ni wang ngala long lambat pia ge jingtlat bat ke jing shepting pitara ni brio shepting wang bat ke jing knyu pitara ni brio im de jing knyu ya brio betlat wale kran gumta wale mot bawas pol de brio betlat bkhnyu bukan sabaya brio shunyat u sheneng shirum ndai kumta ni brio de bphimla bin pendam yu ni brio de bkraw bawat upatsha ngani thupi bat kaisa wat gitu ki jong Agrippa brio ki habban snap ye ga bo ong no brio shim tiang ban yang khmat ki brio ki bedan bor shim tiang wan kran persha ye ki brio ha gitu ki por haba ki le ga bam de ni brio de butlat de bu knyo de bu shep tiang re ka ne ga bo plang ni wang ngala long le bat phe ga jing plat ba ga jing shep tiang bat ka jing knyo shibon ngan pensha ye fi ye ka e tlat ye ka e shep tiang ba re ka e knyo ka ne ga bo tiang ga de wang namar ki jing kran janga ba ga jing lap janga kim long le ki ken kro ga jing start hande de jing pen I Mynsiem ga bor knang ba jing ha jofi ganom shong ga jing start gibreu hande ga bor jong blai kani ga de ga ba kwa ba pen shai fi u sheptiang palat u knyo u new breu wang nga dan jing tlat ba nga sheptiang ga ta nga da tiang palat ba ga knyo habanga wan ban kran ga tin ga jong blai pdeng jong fi ha gi ni gi sinan chibon gi breu ga bam tiang ki bam sno tho ila ga jong jing tlat ki bam knyo ba gi kren tiang ga jong blai sai de jing start ni sai na internet ni pulin ni commentary ki bishir khai but ni wan ra ni feed ki brio ki ek belong tang ka ek jing tip brio but ngim salia ya ga jing la mun se ni brio ang shep tiang ek nyo ndai bo tiang ki himarum ndai bo tiang ki jing yap ni brio bam tiang hare tiang ba yo wan ra byang ya ka tai ki jing tip jang o brim u tiang ba yo wan ra byang ya ka tai ki knowledge ki jang ka ba habo la tip palat ba tiang ba yo u deny ka bor ka jang Mynsiem khot namar u ang ni ki tiang wang ka jing kran ba ka jing lap jang kham dai de ki tiang kro ka jing start henrai da ka jing pen I ka jang Mynsiem khot jang blai but ka bor ka jang Mynsiem khot ka ta ka de ka mga kwa ngan au fi ngas ong fi ka ni ka khot ka dai ka ba kraw teng wat mangau ba kran teng nang la police shibon ni jing tho ba ki police teng ka chat overtake ka chat wan ka ni khmat bangan wan ra ki jing kran ban pen bang ban pen snow tanat ki breu ban pen I shi breu ba tip shibon na khwa ka no fi ka jing tip ka dan kam tang kat to ka ne ndai kan mau ka jing pen pau ka jang Mynsiem khot ya ka tien ka jang blai ka kraw adu ka ta but dai ne ka ta wang knang ba ka jing net jang ping nom shang ka jing start jang men ta ka ni ki sinda jibon ki breu ki ba shang ka jing hikai ki ba ka jing net jang ki ka shang ka jing start jang ki bon ba ki breu ki shang ha ka jing hikai jang ki ai ki ba dan ka ni ka pertai nga kwa nga na fi ai nga ma fi men ta ka sngi ngin sngo tho ba ba nga kren wat ya fi da ka ni ka ba nga kren nang ni ba ka jing sngo ret kan mau ki ni baro ki de ki ba nga yo jing shai now Mynsiem khot jang blai ba hang ni wang ba ka jing net jang pi ka nom shang ka jing start breu hare ga bor jong blai kan me to yu fi fini sngo nga ba nga kren ki tin ka jong blai da ka klempen ka lai fi
na ta daw ngai thui fi nga kamen pala ba nga kran Mynsiem Bakhuid ba nda ha ba nga tuai Mynsiem Bakhuid jong blai pen sla ibre wala ngam yo i tang dai ni WhatsApp ini voice message ba nga kran Mynsiem jong blai trai ga jing em jong fi ga ta ka pen kamen nga ba play ngam sim kran ga dak nga kran ga bor ga jong Mynsiem Bakhuid na ma ga tien ga jong blai gam dai tang ga jing thok gam dai tang ga dak ga dai ga bala persat Mynsiem Bakhuid ba wasu pol ni wa knang ba ga jing jong pi ga nam shong ga jing start brio hande ga bor ga jong blai kalang very serious wali sngo enga bu ga tien pareng ga dai ga balang so serious ga ni sngi ngin haban a jing kanya ga ege bangi hikai ga brio teng teng isu hikai ga ege balang tang dep dan ga brio bam ju pule bahai ga bible dan ga brio bala hikai ga leng man pen bakla man pen klumar nga kwa nga nang fi tongin tiang ngin khnyo mo waso pol bangin umra ga tien ga jong blai ga jing start brio hare bangin ra ga tien ga jong blai ga jing pen ga jong Mynsiem bat ga bor knang ga jing ga brio kanam shong ga jing start ga bor ga jong blai ka ta ga dai ga bang kwa nga nang fi balengi dan kamyo Mynsiem Bakhuid nga kran ga ne ga jing shirab na marka ktien ga jong blai ga dai ga bakin Mynsiem Pimla pin snow to nakataka daw sa min sibon gi argument ki jing ya ni gisni ban persyang ban pule dan gi brigi ba ka khli chak ki persyang ban batayo Mynsiem Bakhuid persyang ban batayo ki tien gi joble larangan pule fi ka kham e ka dian pi pule sti ba ning kong nang ba ar karen pi pule yang ni ga siti ka bang pule mentan pi pule sidien ka ong hagan khat ba khat saw kong ubri ba kan jado Pdiang ki jong Mynsiem blai na magilang ka jing be jo ban umla ban ito iki na ba dai ga ba kan Mynsiem bishar ki teng teng ikran ni ka tien gi joble teng teng ikran ni ga jing ya ga trinity teng teng ikran ni ga ya ga ki ba kan Mynsiem ni persyang ya ga ban rung ya ga ban batai ki da ka khli bre go jing pinum la pin sno to ya ki ba kan Mynsiem da ka ba kan jado la da pi kwa ban sno to ya ki ba kan Mynsiem pi dan kam ya fi ba pin kan Mynsiem ban ka ta ga ban kapat ya fi do Mynsiem Bakhuid ban penong ya fi ba pin dap do Mynsiem Bakhuid ban la pi dap do Mynsiem Bakhuid pi sno to ya ki ba jiliu ki ba kan Mynsiem nak ta ga daw nga ai fi ga point baleng dan kam yo Mynsiem Bakhuid kan ngan continue biang la sai ban ka ta ga dai bangila ban sno to ya ga jing jiliu jong ga tien ga job blai la fin pulina de khat ban rio sheneng pin sa yu i hadu kat no ba pleng ga tien ga job blai ga dai spa ka bala buri ka ba brio de ga khli jong unda pen sitam ka no no num la pi puli kat no teligi kat ki ba thok de gi brio kat no teligi jing thok ki ai ba pi puli finom la bin champang reken mau la da pidan yo Mynsiem Bakhuid on ya la me fi shigi gi jing jliu jong ga tien ga jong blai but pin pula na fi sham ga jing liu ga na po jong ka but na fi wan ra e ka shigi ga pertai ka long ga jing shai ga jing ga khu gi bobon tongin pikir bahai ga ne bahabangi puli ga bible nginom atemman puli ka tang ga bor jingi hari tongin wahat ga bor ga jong Mynsiem Bakhuid na ma de tang daw Mynsiem Bakhuid bangila ngin sngo tho ya ni tien ga jong blai blai un khu fi ga ni ga por ngamdon sibon mangan kren na ngamyo sibon ga por balengi dan kaman Pdiang Mynsiem Bakhuid na mang ni day tangki khiu khndaw ka baar ni don bor ban kren ga keteng ga jong Jesus Christ bat ka balai ni la ban sno tho ga tien ga jong blai nan duwai ga ni ga por ba pin sno tho lembang ni ga jingi kai ba pinong try rap yung mga niyo yung Mynsiem Bakhuid nga kwa pinong jingle khu shi brio ba dai ta da fi don kaman Mynsiem Bakhuid nan duwai no ku try nga ingo me bang la kren kham jrong ga ni sni ban ai ki ko pa na mga snow to dan shibon ge ege ba metap ku try haga ta jing shai ge ban Mynsiem jame ban kren shi brio mana blai be janga nga duai ko pa ge brio baro ge yo snow ni ge jingi kai ai ko try ge ni ge por ba kin Pdiang yo Mynsiem Bakhuid wa ga yeng jonki na duai ko pa ba ge ni yo mat ko try ge jing pen sle na ma try nga tip a play kilong tangki khiu khndaw ni dong tangki brio bam dan dor re try play ba met tap do Mynsiem Bakhuid ni la ban long ki brio ge ba dan bor ken try a play ngi try ge brio baro be yo snow a play ge ni ge por men pelang ki ba ken dan Mynsiem Bakhuid wat kita ge ba iko ma ge dan dor kitlat re try ba ge dan Mynsiem jame ki la ban kran ge kuteng ge jame try ka bor jame kan trailer ba joki ba ge bor so kan pet ya ken ge jing pang jing khro ge ba jakat ne kan pat naga yeng ge sama ge kuteng ge do Jesus habang ikran de ga bor ga jong Mynsiem Bakhuid na twai ku try play be it jonga ai ku pa ba ka tien ge jame ga balong ga jing bam ga ba kin Mynsiem kin yo Pdiang Mynsiem Bakhuid ba kin la ban pule ka ba kin la ban rung shipo ga jing jliu jong ka ha ga ba kin la e ga ban
Pelong ila di ke jingkel khushi ki bobon ki brio. Try ngada net men isen ay gini ki brio. Men ya rap ki gopa. Bakin la ban snot ho ya ke jingdan kam yaw Mynsiem Bakhuid. Try nga ay lut sheme ke buram. Ha ke kerteng ke jong Jisu bana Nazareth ngidwai. Amen bat. Amen. Ngada net bafin buat ini ke jing hikai. Ngada net bafin puli baha bafin shashkor. Hato gani ka bang kren ke day ni em. Nagkakitin ke joblay. Malada fiyo jingker ko nga kwa ba pin duay. But I pin Pdiang Mynsiem Bakhuid but share gani shiki way. Blay on kerkuy fi. Ko blay shibon. Amen.